Kane hangne dei ka lad lane ka lynti kaba kdew ban leit sha kawei na ki museum kaba don hapoh Shillong ha ka shnong Mawshbuit, kaba kyrteng Ever Living Museum. Bad hangne mynta nga la poi ha khmat kane ka museum, Ever Living Museum Shillong Mawshbuit. Te naduh surok hi hangne ki la wah lypa ïa ki kyrteng jong kine ki mar lane ki tiar kiba don hapoh kane ka museum. Bad to ngin ïa pule shuwa lane peit kiei kita kiba don hapoh. Kane kaba nyngkong hangne ki shynrong battah. Kaba ar pat ki mawnar. Kaba lai ki gemstones lane ki mawlynnai. Ki mawkrem kaba saw. Kine kiba la kylla maw kaba san. Kaba hynriew u mawkhan. Kaba hynñiew ki dur, ki dur kiba kham pher. Kaba phra ki tiar barim. Kaba khyndai ki pisa. Kaba 10 ki tiar shna kti. Kaba 11 ki tiew dieng lane ki orchid khlaw. Kaba 12 ki tiew khlaw. Kaba 13 ki sok khlaw. Bad 14 ki tyrkhang. Te kine hangne ki dei ki kyrteng jong kita ki mar lane ki tiar kiba don hapoh kane museum. Te namar ba ki la bun nga la pynbynta ïa kine ki video ha ki lai bynta, ka bynta kaba nyngkong, ba ar bad ba lai. Ka bynta kaba nyngkong ka dei shaphang ki tiew khlaw, ki tiew dieng, ki sok khlaw, nangta bad ki tyrkhang. Te to mynta ngin ïa rung noh shapoh, ngin ïa peit ïa kita. Te ngin ïa sdang peit naduh nangne hi ngi la ïohi ïa ki tiew dieng. Kane ka museum paralok ka dei ka private museum kaba la ïoh ïa ka nam Top Mini Private Museum ka jong i Bah Kyntiewbor War, iba la shongthait kum i Additional Chief Engineer jong ka PHE bad mynta i la run lane pynïaid ïa kane ka museum la jong hi. Ngi ïoh ban ïakren, ban ïakylli jingkylli bad ine i bah iba dei i trai jong kane hi ka museum. O ba ki dang tyrkhong mynta, sa mih sla biang hi mo kine. Ulir ba ïa ba mih. Tang ar jaka, wei West Jaintia, wei West Khasi Hills. Tang na sha West Khasi Hills bad Jaintia une. West Jaintia. U kyrteng uei une kumtu? Staghorn. Staghorn mo. Shympriah ba long u ki tyrkhang shympriah kti. Ani tang ha kita ki ar jaka. Tang ngam ju ithuh briew namar ba select kine. Oho. Kine, kine ti, kine di, bukan. Te nga pat ngan pynmih kane ka video, ym lei lei ba kine. Em lei lei. Tiew mawlynnai na khlaw jong ka Meghalaya mo. Meghalaya. Mynta la lap shu haduh phew jait. Ani ki jait orchids, ki jait phi ïoh ba. Kine ki tiew sohkha jong ka ri Sohra. Kine, kine. New 100, 500. Okay. Sma Iodex. Une. Siap pdem aga um sum. Tang u sla. Oh. Ni orchid pdem u sma do. Kan ïong she rung po tu. U tiew dieng uba sma doh. Ynda la mih sa kine ki tyrkhang lei kiba rit barit ruh ba nang itynnad. Ani nga ïa beit palat kine ki orchids jong phi ba. Tu bijan ngam tu. Siapa ini? Kami ni orchid jyrngam. Orchid jyrngam jong ka Meghalaya. Kine te ki kynrei kine mo. Tang ba utu kumba phi ong hi une shapoh tu kham duna. U don la ka jong hi ka jingitynnad une mo. Phi ine ruh la jan mih ine wei. Ine ruh la don ki thied hoi. Tiew Lubong Japi. Tiew Tdong Risang. Tiew Tdong Risang. Oh. Hangne i bah la ïoh tip lut ïa ki kyrteng jong kine ki orchid hynrei ba ki la bun. Oh, oh. Une u shait tyrkhong kloi bha nga i uno orchid tdong khnai mo phi ong. Sla long bai lam kukri ne peli. Tiew HCR. Une pat u tiew rakot. Oh, tiew rakot ba bam khñiang. Tiew orchid jong ka Meghalaya une u. Geology ne u ina. Ne ka scientific name mo kine ki ngim da tang ban kynnoh ruh. Soh Christmas, une soh New Year. La don lang hangne soh Christmas. Soh Christmas utai, u soh New Year. Ani ko paralok sa wan peit ïa kane hangne phin ïoh ïa u soh Christmas bad u soh New Year. Une u tiew lyngksiar na Nongkyndong. Une u tiew lyngksiar ajai. Une u tiew lyngskaw. Sa slo trun. Ka mut u mih syntiew ndei, ne ro. Long kum soh trun haba u mih syntiew. Tiew lyngksiar na Nongkyndong, tiew lyngskaw na sor Shillong, kita ruh ngi ju ïohsngew, mynta la ïohi ïa kane ka dur jong ki bad ki sla ruh. Nga sngew ïoh jingmyntoi bha ba peit ïa kata ka kper syntiew. Namar dang bun hi ki syntiew kiba ngam pat ïohi ïa ka dur bad ngam pat tip ïa ka kyrteng ka jong ki. Tiew kyrwoh kaw, tiew kyrwoh kaw. Une u don mo siput, une u ba tdong, tdong kulai. Don mo siput. Budi udah pada nasa, dah pada nasa tai. Pada nasa ya kan ni. Lai pokok sisa. Tak lari. Tiew la kut, ida arjan. Kut ada sau jan. Une tiew janela. Janela. Sustam tu ala pu janela. La i sobrai. Ada i pos sobrai. Sobrai dong. Kyntien babu Sestham te mo. La phuh u janelar, la ih u sobrai, la dei ka synrai. Une u tiew dohmaw ndei. Ini long salan, apa ni long kum rupa. Ini long ksiar. Tu jeniam. Tama tai. Tiew dohmaw tama rupa bad ksiar la don mo ki rong. Oh. Wan rong kum ka rong ksiar mo. Oh. Ksai. Tama kum ksai kopar. Rong kopar. Ki ju ong kumno tiew dohmaw? 32. 32. Oh, ka mut 28 jingmut. Tiew dohmaw 28 jingmut. U tiew dohmaw ki pynïanujor ïa ki briew kiba stad. Utai hangne pat u dei u tiger lily no ei na kumto. Lady slipper. Lady slipper. Ki don lai saw jait. Wei, wei, ar, lai, saw. Saw jait. Lady slipper. Tiew kdup mawiang. Ni dei ba saw bi na ko ni. Tiew orchid tu. Une hangne dei u tiew la langi pepshat. Une ruh mynshuwa nga ju ïohsngew tang ka kyrteng, hynrei mynta nga la ïohi ïa ka dur bad kine ki sla jong u ruh kiba long kum ki sla shynrai. U u itynnad bad u iphuh. Itynnad shisha ïa kata ka museum namar ki bun kine ki spah mariang hangne kiba pyniphuh iphieng bad kiba ai artat ïa ka lyer kaba khuid. Kan long kaba itynnad shuh shuh ban peit lada dei ha ki bnai Lber lane ki bnai March, namar bunsien ha kine ki bnai ki syntiew kiba bun ki phuh bha bad ki dieng ruh ki khih lung biang lane ki mih biang ki sla ki jong ki. Tiew latu thing ha shiteng riat. Une u jait syntiew ruh ban pyniphuh bha ïa ka phyllaw namar balei u ba heh bha ynda u la phuh. Ynda la dei ka por phuh bha kine ki syntiew te ki paralok ki ban wan ha kane ka jaka kin itynnad bha. Une hangne pat la dei u soh. Ka sla jong une ka long ban bam im, bun kiba buh ashar ban shet jhur shet jyntah ruh ïa ka sla jong une u soh. Soh Lyngdokhor. Ka barit ni, da sa ba heh da u jam. Kham bang tu barit ban mo tharai. Ba heh u don da u jam bang. Ba heh ba kan heh pyndiat. Soh Lyngdokhor. Ini long ki berries, no? Na ka ïing jong ki berries hi te mo kine. Une hangne dei u dieng kseh blei, ine i pa i ong ba ka snep jong une u dieng ki shna dawai ïa ka jingpang cancer. Une u snep ne ki shna dawai cancer. U snep jong une u dieng blei. U snep jong ka dieng. Oh. Ani ïoh jingmyntoi bha ba rung ha kane ka jaka jong phi. Ka mut ki shna dawai mo ïa u du. Ba ai doktor san dei syiem ïa phi. Itu ba dei na poh Sanker ne. Sanker. Ym tang ki syntiew ki soh bad kiwei kiwei ki tiar hynrei ngi lah ban ïohi hangne ba don kane ka jingïalehkai jong ki khynnah ruh ba ine i bah i la sdang ban shna ïa kine ban pynbyrngia artat ïa kine ki khynnah kiba wan rung sha kane ka jaka. U long kum kait tiew orchid hi ma. Long ki kait. Soh thlong. Ni u ba don pat ki wa, wa khen ste. I bam. U ba soh bi. O ki ju bam mo ïa une? Ha, bam tong snam. Siang ba heh. Bam tong snam. U bam. Pung dohkha ruh. Ka la jrong tang ne. Ka la jylliew, i jylliew kata ka pung dohkha i bah. 4 la 3 phut. Te paralok baroh, kane ka video ka bynta ba nyngkong jong kane ka museum ka la kut hangne. Ngin sa ïa bteng ha kawei pat ka bynta kaba ar. Bad nga kyrmen phin ai hi ka jingkyrshan ban peit ïa kine ki video. Wat lada ki dei ki video kiba kham jrong ruh. Te ngin sa ïakynduh ha ka bynta kaba ar. Khublei shibun. Kumno phi ïoh lum ba katne katne ïa kine? Hooid. Kane mo phi ong ka pliang Bhoi. Por ba khlum ngi tim tu. Camera barit kine ka dei ka hot shot.